Ka District Committee kumne shibun eh. Ngi la khot, ngi la lam, ngi la lam shnong. Tang ba kumno kin peit ïa ki jinglong ki jinglam sahlang ha la ki jong ki jong shnong ki jong ki jong. Te mynta nga kren ïa kine ki jingeh ba mih hangne, kam mih tang na kine ki foreign nationals, ka mih ruh na ki Indian nationals, bad ka mih ruh na ngi ki nongshong shnong. Kaba ïakren sha ka khaii machine ka leit ïa ka pai. Te nga sngew ba ka dei kong sa te ba nga shah mat. Kam mut eh la tang ba kan khlaiñ ïa lade. Hynrei ba kan take off ki traditional heads, ki Syiem Raij, Sordar Raij, ki rangbah shnong. Kumjuh ban take off kata state government. Namar in so many cases, ka state government kam wan shakhmat ha kaba kumno ban ïada ïa ka jingwan jyllei jong ki briew kiba dei shabar. Khamtam eh ha kane ka por mih shibun kine ki tourist spots. Kiba da khia ha tang bym don por ban kren jong. Ki ong tang ba u briew u shu wan shi taïew. Ba wan shi taïew. U ïoh ban tip ïa ki samla jong ngi. Ka dorbar shnong ka la ka los. U shuwa shu kit shuwa shuwa. Jong kata ka daw nga sngew ban ong ba ïa ka kam. Ïa. Haduh katta katta. Ïa ki ïa ha ïa ka long kum ka kruiñ. Ba bam. Kumba la kren ha ba ka daw kum kam ne ka. Kana para ba ki pat ki. Check.